ka shithi ka ba aru pol shiki Nong Korinth kalanong ka ba henrio ngi te kum ki parabaya trailam batu ngi akarpat ba phin om pediang lena ya ka jingaya U Blei namaruong ngala shashkor ya me hakaya badiang hun para ka sngi ka jing penim ngalawan ya rap ya me hakmi mentaken katakaya badiang hun hakmi mentaken kataka sngi ka jing penim habangim ai ka daw ka jing jentot hake ke iro kanang ba onam penrem ya ka kam ya thu khana jongi Henry da ka bangi pen ishna yala di haki ege baro kum kinong yalap ki jong Blei haka jing ya sha shikadei haki jing jinjar haki jing kyrkhu haki jing shipa haki jing sempat haki jing set benti haki jing kiwin haki jing 3 minot haki jing bamyo thya haki jing sha jingit haka jing sngur haka jing tip haka jing ya sha slem haka jing le subun hau men simba khut haka jing eid ba klem arsap haka Ktien ka jing shisha haka boru Blei taka jingking atiar ka hok shakamon bat chakadiang hapdeng ga buram bat ka ba klem buram hapdeng ga ba kren sniu bat ka ba kren bha kum ki ba shukor Henry penban ki ba shisha kum ki bim ithu Henry penban ki ba ithu kum ki ban sa yap no Henry akhmi ngiem kum ki ba pen shitom te klem da pen yap yangi kum ki ba snosi Henry halakas ni ki ba snokmen kum ki ba duk Henry penban ki ba penru spa ki ba bun kum ki bam don ruem Henry ki ba don ki baro ka shintur jongi kala ang hapi haki Nong Korinth ya ka dokno jongi la penyar om shim la pen khem ya pi hangi Henry la pen khem ya pi halaka dokno di tidak ka ba ya siu keliang da ka juk karukom na keren kumba halaki khun tolong mapiru bala penyar tuat long pi ki para bakit lengkor lembat ki bam nget namar ka hok ka don ka jing lok ayu bat ka bam hok baka jing shai ka don jing slok ayu bat ka jing dom bado kres udon ka jing dei ayu bat uberian lani ubanget udon benta ayu bat ubam nget bat ka ying U Blei ka don ka jing so ayu bat ki Blei thau namar ngilong ka ying U Blei wa im kumba U Blei ula ong ngan shong sa apo jongki bat ngan nyat ngob ha preng jongki ngan Nong U Blei jongki kiru kit long pa lang jong ha na bakum ta to yami no phi na preng jongki bat to penya khlat no yala de phi ongotrai bat to wat kata ashu ya kabam khu te nga ngan preng ya phi halade bat ngan long khpa ya phi ma phiru phinong ki khun shinrang ba ki kun kan thai yanga ongotrai ubadon bor baro